Balai Kifan lane kenang kersan jangka kelab Paris Saint-Germain ki klam rany hadok kane katba kirang yelak kai jong kapat ki burom ya Lionel Messi ngi pedang sekombai pi barok ki paralok ke bejus ngau tenat ban page ki video hakane ke channel ke jingkerpat ikito ki paralok ki bampat deban subscribe la da pisngau tenat ki video hakane ke channel singau baban yon nyatu subscribe button kalong ke jingle ran ka bakrau hakamat jong ka partai ya ka jingle rudom bat ka jingle riklau kinong kersan jong ka Paris Saint-Germain haka jingle kai jong ka PSG persya ya ka Inter Milan haka round 16 jong ka FIFA Club World Cup menin ka met haka por kandai citang ki kato katne kinong kersan jong ka Paris Saint-Germain kim don show ya kata ka jing sngau ka jing bat ka jing borom para breu haka ba ki lele ya ka ka bomla ban padang haka imlang ka salang haka jing long breu ka man breu kum ki breu ki balalang lastat bat ki bala shai ka jing mut jing perkan kim dai show ban le ya kum ka ne ka chekam ka ba pen mong la ne ka bakta ya ka jing sngau jong ki wei haba ki le la ne kren ya ka no ka kam ka bomla ban padang haka jing long breu ka man breu ka jing le jong ki no kersan ka PSG haka jing le ka jong ka persya ya ka Inter Milan ngilala ban saki ba ki lara ya ka banar ka badan ya ka dor ka bakan sha jong Lionel Messi ka ne ka pau bagi kwa ban penja buram lane ban penle rah nyau namar bakim dan show ya kata ka akor ka buram ka jinge mar kaliang para breu haka jing chisha lada ki don ya ka jinge para breu kidai ban buram ya Lionel Messi namar uju ya la kai haka ne ka klub haswa bu unle pen yeso shika klub Inter Miami ka jingle jong ki non kersan ka Paris Saint-Germain kumne ka pen phalang ye ki jing mut jong perkat bat ka don ka jing sngau lada dai ba Lionel Messi unia kon persya ya ka klub Barcelona nginget ba ki non kersan jong ka kin bat buram ya lakum orang yelek kai jongki lane lakum ba udang don haka klub jongki wala kinang kersan jongka PSG kilele kumne hanrai kirang yelek kai jongka pat kipen i ya kata ka jingburam bat ka jing ya Lionel Messi hadin ba kilala ban pelem ya ke Inter Miami hado dasau lanarko haka ba ngilala ban saki bat ngila ro banong babaro kirang yelek kai jongka Paris Saint-Germain bat kum joro ya uko jongka kilele sha Lionel Messi ban ai kublai bat ban kudup ya kum kadak ka jing buram ya kum uta orang ya lakai ubakranam haka pertai kane ka pau bah hakirang ya lakai jong ka PSG kidon ya kata ka respect lane kata ka buram para breu bat kum joro kidon ya kata ka sportsmanship bat kum joro ngila ban yoi ya hakimi orang ya lakai den ubasatar jong ka PSG upen isisha ya ka jing buram ya Lionel Messi kad hado ba ulapan ya ka jersey jong Lionel Messi ban kaliang bat kum joro ya Dembele urang ya lakai ubaju ya lakai bat Lionel Messi haka klub Barcelona ulashim ya ka jersey jong Lionel Messi ban ya shondur rengkat bat kum joro sa Vitenha urang ya lakai jong ka Portugal Marquinhos udona Roma urang apkol jong ka klub PSG bat ki wede kipen isisha ya ka jingboram bat ka jing ya Lionel Messi hato pisngau kumno ya ka ne ka jingle riklau bat ka jingle rudom jong kinong kersan ka PSG kuble shibon ya pi barok ki paralok ke bejus ngau tenat ban page ki video hakane ka channel ngin skendopat hakawe ke video kublai shibon